Kariboy Tourism and Environmental Development Forum haka jinyelam jong ba plila tiuso kumu chairman harangkat kid khod jong ka forum menta ka singi kala penlong ka jinglej wat benia ya ka wei ka krem ka badon haka shnong kebet ka balatip kum ka krem skur kani ka jinglej wat benia ya ka ne ka krem ka long shibenta ban penpau perthei ya ka ne ka krem bahkan long ru ka wei ka caka jongok kai na ka benta gitu ka baskautanat ban wan jongok kai perthei haka ne ka jinglej jongok ya ka ne ka krem lai shibenta ru da ki brew jong ka shnong kebet haka jingelam jong uba Baxter lamarai ubade usangot jong ka shnong kebet kajingwan jungi hangne mantakasngi nakaliang Kariboy Tourism ban yo ban jadi page ya kata ka krem skur bikiong hangne po ka shnong kebet te national po national kebet hangne ka don tang kilometer kajingjingai te mantangi nang ya kejat siphang ban nginget bagi perlok jong ka shnong kebet ki baladon ki volunteer kumba arpo arpusan tam arpusan ngot tam kilai ab ingi te syahmat tikini don ki perlok ki belawan syau yungi te mantangi nyelej pengin yo ban visit ban page ya kaneka krem maka jing tumuhi jong Kariboy Tourism kalong ba andang ila lej pe ketika krem kalong bangi kwa ban lei halor jong ketika krem tombang ngim tangi patip kalong kumno ngin pe suaya ka andin ka jing pe ke jongi sate la ringi syam ba kalong ka bai tanat sate kemut ngi kwa ban promote ngin ka krem hakaba ikut ke krem skur di nak lang jungi ngin pasang bandung sini sipo ayu kadon ngin tip di nang lami sibiti ngila ban keikan kebangisem tingin sa nang ya continue shoot banikan pada ya bang One. Terus. Nih, kaki. So, lalu sekrem kebun. Tahu pisau Oh. Nyaman. Kan Bapak yang begitu, yang rumah. Padilan ke jalan. Pak. Toh, nilai poi mentah ni, kene di kamera ke bawah, kaji hier, kerukom hier, dekat kamdon jing kita ni cekai ke badon jing hendian, te kajing jong ka krem shapo ka internet, kadon lah kajong ka beauty jong ka, kaji internet jong ka te nangai bang nilai hajut hang ni tingin nangai page shapo kalau kumdo, tikini ki rukom ya ke jongi kamdade than ke bawah, than hadu kata-kata, lawan penbahaya, lawan penbahaya ni nilai page. Ba internet ni ka krem marki ong bakani ketika kamera ka baharum tingin efek kalau kumdu kamera ka balai sepo kalau kumdu ka dur kadar jongka ya kabit slide mo ni sing khamya malas ngau kum berhiap no wal katarungin persak ben bedrum bis pa wal bas
Tuan lima. Apa menang pun masih buat ini. Anak-anak tu kelas ni mana? Aku mau bawa dulu. Kalau kau buka sini. Wonderful experience. Yeah, bro. How do you feel, Mama? I feel great. Ya, baik menumpuk dari kamera ya. Semai yang tuan? Lai benar. Lai. Andangi larung begini ki pajba nang song senong nang ni ka senong. Ilai lam ingin ringim sim lalap ya kita nomor ki ong ba kidang don ki thliu ki barit sibon ba sapo ngemla si ban penkun. Te ndeng ila sirung kumba lai kamera kata ka jingrung ke jungi te badon sapo kilong sa ki jaka ki ba kham itanat ilong itunum ikham long itanat ang ba kani ka jaka hab hi ban develop kadon ni ka benta ka bakhrau ka bangila ban kring ki turis bikin wan ban rung ban cingo kani ka krem namar lada kiwan gitu ki namar last time live banai ban suwa ki ong kilawan ki fareng hang ni kiwan ban sa ban rung kani ka krem teng ngimpat tip ke ba ki yo napo ke ka jingdon sapo namar ke jingrung jungi bane rung ilarung kat tu lai kamera sapo ki thliu ki barit pilai i mane ka jingrung ka longsa ka bakim ring laban pendep ban ngi ba kadon sia ka jing mantoy ka jing wan jungi nakaleng kari boy tourism ban ngi kwai ban promote yani ka jaka ka par ka long ba ye kerpar ru ya kini ki nong song snong badon po karat ki jing pe jong karat ne alis ba kin kham ba de ban sumar yani ka khlau kanang ba kanong ka jing mantoy ya kani ka snong ba ki turis ki la ban wan jungo mo idon kitu ki nong rung krem ngi juong mo ki banabar jong kari jela ki badon ki la ban rung ban pe ya kani sya kalong ke basmu pengat sya wangi rumah pok krem pat kadon ke jing mentoy yakin itu ke bastunat barung krem ke kani ke senjam ke banikong nak kalian jong gari boy tourism jungi bangiyo ban rungkum kini ban pek ban kemi nama rapor ri boy kani ka than hang ne porat nong bri kiong ba kibon ba ki krem tingi nang yo ya susu skiwi ki krem nak kalian gari boy tourism minum song klikti kade ke senjam ke banikong ban yo ban promote ikini ki jaka ban yin salej pat hakasnong kumsaw nong bri kadon kata ka krem kidon ki arlai teli ki krem kadon ku krem bom bagi ong kidon ski ki jek krem ki ba ki layet hu yangi kidon so umau ubami ukuba hakapor liur ba kapor telang ngin yo bandit pet kita tiga sen ke ban kong te akarpat ki pet ba khot ye wer ba les ki bastonat ban rung krem kin yawan hang po kebet no wan pet ya kene ka snong hang ne stonat ban rung po ya kan namar nakaliang jongiru ngin sa keren sia kaliang kibor di bahlor sia kaliang ke department yo ke tourism makin nyerap ban promote igini jeka maka surok ro kamde ke bajingai nang tena po surok hang ni manung po karam idon dijang ijung penya lar ki ya da man pelong ya kenja trekking man pelong ki program gini kita ke jeka ke tenat Pilat tifso bolong presiden jong ka riwoi tourism nang ta iba mar iba di sekretari kiwi pat kiwidan hang ne ki belong ki khot dan ki member jong ka riwoi tourism to kumail ong dai presiden jong ka riwoi tourism bakani ka senjam ka kong agba nagaliang jong ka riwoi tourism lewan ban yu pejat hapo kan ka ri berkara ki chung ne de hoi dai sia ngilarung haki krem ne yu i sepo kidon ki benta ki bakat to kan ne ki kajing tenat ka beauty henry namar ba kajing khamnya jong ki kliu nimla ban rung kat kum kata ka khana mensua gi ong ba kadon kita ki ben ki des sepo jong da krem henry namar ba nama kajing kim palat jong ki kliu nimla ban rung ki benta ki sepo ti nimla ban siam bat nagadau ba kita ki bala siam bat lapoi hang ta jeka ki benta ki sepo susi ba kan sing kimla banon rangkap ini lek sede napta nagadau nimla ban ki ya kita ki kenjami lan ki ben kita siban sepo tetong ni kerman skem ba hakwe papor hapo ang ne hari right nomri jungi ki dangdon ki we ki benda ki krem ki tenat de langba kan ka senjam ka biyo kan ka sing kerman skem ang papor nagaliang jong nga we na nga shimine ka kabu ki ka ban yatu iki ba we ne ki no sin shara po ka rigaran de nga ai kan ka jipetip ka information ba hawi pat kasingen sayalam ha kita kiwi pat ki benta kiba don ka jing tenan
de kulai shibun nak menta kane ya pi member ki jongkari bo tersim ba pinang larangi la ban siam ya ki jaka bitanan pila ban promote membagi skim penikran lang baka departemen jongka tourism de kulai shibun na menta kane ka por ka ba kodor kami kendu hang ne hapo kane ka klau ka ba itanan ka beri ka wen ka klau beri kablan hapo kari karai jungi ban kadai ka klau snong jongka kebet nong beri de kulai shibun